Sai sin ni ka pon ngadap da ka jing sungu yu blai ya ka bangayo ban ya kren bat pi lam ba ka ne ka tien ka jong blai. Banga da nget ka ne ka tien ka na long jingker khu kan da long jing mento ya pi i wei baro ki bas ngap ya ka. Ha ka ne ka sngi kwa ban kren. Ba ka ta ka long ka jing dai ka jong pi kum ki kimi ki pa ya la ki khon ki jong pi. Bat nga kwa ban bu ya ka ne ka subject ka ne ka sngi to yo ya ki khon kat ba ki dang rit. To yo ya ki khon kat ba ki dang rit. Bun sin ngi khen sting ba ngi ong ba ki khon jong ngi ki dang rit ta deng ta ngim da don kam e ban kren ye ki bakan jaman sim ngim da don kam e ban hi kai ye ki bakan jaman sim ngim da don kam e ba kin da tip e ta ki bakan jaman sim balada ka don kum kata ka jing perkhat a pm kata ka de ka jing perkhat ka ba bakla kata ka de ka jing perkhat ka ban yalam shaka jing e ba ka ban bu jing e ya pi hadien habot kan mau ya ka ne ka wei ba ki khon ki jong pi kim de e namar ba kirit kim sung thu e kan mau ba ubreu de e tang ha ka do kan mau ba ubreu udai ubakan jaman sim tadi ha ki khon chu pi hoi wa la ka do jong ki ka dei barit ni ka ta ka kerta jong ki ka barit ndai phim kren ya ka to ka do ka jong ki ha phim kren ni ka tien ka jong blai ndai fi kren ya ka to ka man sim ka jong ki tadi ta nga kwa ban hi kai pi ba ka ta ka long balada don apreng jong pi le si ma pi pila dep ye shong kurem bat kum ta pila sedang ban pun ini khlong kwa ba dong fi ni ka sngi mam ta bok ti halor tai khlong kren halor i tai khlong na ma film kren ya ka do an fi kren ya ka ta ka mensim jong i tai khlong kren kur khu ye i ha ka kerteng ka jong u jisu kren ye i ba in long i ba start kren ye i ba in long i ba reu blai kren ye i ba in long i ta ken i ba shifting blai but in long i ta i ba kan jaman sim kren kata ka dei ka ba phi ban le nang kong ba ba la khai tai khlong kam da de e ban ong ba ap i hado inda he fa fin sa hikaya ka tin ka jong blai re hikaya ka tin ka jong blai na do ba ki dang ret dei ta kum ki kimi ki pa pen mlien ban bo ti ki khon ha ka por ba ki thia la da ka ri por man sngi por mi duai kar khu i gum ka kimi la se fi ka kimi fi dan be hajan ju tai khlong na mar phi besai tai khlong ba phi ri tai khlong bo ti halor jong i bat kum pa ko abang fi da phi lawan da mi ro phi wan ki jing trai ki jong phi bo ti halor tai khlong na do bala khai i pet ya ka result ng kwa nang fi pet ya ka result ka tin ka jong blai ka ong kum ni ha kami ki khon ki long ka jingyo kan ti utrai ka sam ka ba hisba ar punyo ka khot ka balai ka ong ha kami ki khon ki long ka jingyo kan ti utrai ka mot lada pi yo ini khlong pi a ai ini khlong ha utrai ta ding ta bo utrai u yo kan ti ye khon jong pi kan ma bo blai de bo blai un kni kan tet na fi na bo le don bori khon jong fi lemda pi a ya ka jingbit lemda pi ai permission ya utrai unomla ban shim ini khon fi ai permission on trai shim ini khon jang apan kam me ko trai ai jingbit utrai halor khon jang fi balada pi le kumta utrai u shim ya tai khon fi utrai uni okanti tai khon fi na do badang ret bad de hengta ki khon ki long ki jing okanti ki jong trai kan mau ka ne ka wei ba ki khon kim de ki jong pi ha ka man kong de utrai wa ai ba ba utrai ai biang ye tai khon shau trai ken ai bo trai on yo kan ti halor tai khon jong pi ta deng ta na do badang ret sedang ban ker khui na do dang ret kran ya to ka man sim ka jo i kran ye tai khlong da ka tien ka jong blai ka tien ju blai ka ong no bat hang ni ka ong bat uso jong ka kpo ulong ka bainong uso jong ka kpo pi ka kme ka ba kha ini khlong uso jong ka kpo jong pi kan long ka bainong ya pi ta deng ta la da phila duai fi ker khui ni khon fi kai ni khon fi bokti ni khon ado dang ret ma fi kum ka kme ma fi kum ukpa fi bokti halor ni khlong ini khlong in ai bainong ba bahaya pi ong ka tin jong blai hang ne bat uso jong ka kpo ulong ka bainong kamot ki khon jong fi kan long ka bainong na kamta jong fi mdei ka bainong ka basneu ndra ki khon ju fi kan long jingker khu ye fi ki khon ju fi kan mdei ban long ka burden ndra kan long ka blessing ye fi ki khon ju fi kan ai jing tengen ni fi ki khon ju fi kan ai jing hun ki khon ju fi kan ai ya ka jing aram ha ka jing em ka jong fi kin lach ban pen thakli e fi kan lach ban pen jin jar e fi uso jong kpo ka long ka bainong ka tin ka jong blai ta da kwa nong fi ni ka sngi bokti duai ye ni khlung na do bai dang don ka kpo fi kum kpa fi kum ka kmi bokti e tai khlung ka kpo duai IT ro i tai khon jong fi IT utrau di banyo kan ti ni khlung jong fi badeng tan kwa nong fi balada fi le kom ta uso jong ka kpo jong fi un long ka bainong ye fi bon ki kmi ki kpa ni ki sngi
ki kendit ben riu anda haba ki khon ki la sedang ban he ki kendit ben riu anda haba ki khon ki sedang ban yelek persya ki kendit ben riu anda haba ki khon ki la sedang ban pen i yala gabor balada ki la he lada fi shim la yalam ki na do badang ret lada ka nongrem kambiang ki khon jo fi kan long ka jinjan jar fi tadeng ta mdei tam pisai ki ha ka bam ka di mdei tam pisai ki ha ka ta ka bakin jado re pisai ki ha ka ta ka bakin jaman sim tadeng ta ka khin ka jong blai ka khot uk paru ba un long ba sa ba cha ong ka khin ka jong blai ka shithi sa ki Ephesus kan long ba nriu ka khot wa sa ong phi ki pa tu wat pen bitar yala ki khon han rei to sa pa ja iki ha ka jing kai bada ka jing sneng utrai sa pa ja iki ong ka khin jong blai ha ka jing kai ba ka jing sneng ka jong trai tadeng ta ukpa udah ban shim ya ka benta ban psa ban peja bat ban hikai ki khon ha ka lenti ke jong trai ka kmi ka de ka nong sumar ka de ka nong yarap bala da ukpa ka ni de ka rol ka jong ukpa la da ukpa sa la da ukpa peja am de ta ka do wada ba kan jaman sim la da tang ka kmi ka le ka ni ka nam dan ka ta ka effect mre kwa banang fi la da ukpa bat ka kmi ringkat ki trailang kan dalong ka jing mentoi kan dalong ka jing kerku ye ni khon jong fi ka thin jublai ka ong ta Baka ong kum ni de, kum ki khnam ha ki kti bkhlan bor kum ta ki long ki khon ki ba khan rao. Anda ki la khan rao ki ni ki khon. Kin long shisha kita ki khon ki ba khlan bor. Kin long shisha kita ki khon ki ba don bor. Ki long shisha kum ta ki khnam ha ka kti jong phi ukpa u ba don bor. Lada phi ukpa pi long u ba sator. Lada phi long u ba duk ha ka jinglong mensim ka jong phi u ba sator ha ka jinglong mensim ki khon ro kin long kum ta. Baladaki ki kin rao, kin long ki batulot, kin long ki baswai de heng ta bo soitan unyo an penjot, bo soitan unyo an penon kambakla ya ga jing im ga jongki. Tadeng ta ai ba ki khon jong fi, anda ki la khan rao, kin long shisha. Kata ka jingkar khu ya fi kum ki khnam ha ka kti ba khlan bor kum ta ki long ki khon ke ba khan rao. Hallelujah. Telada pideu ba khlan bor kum uk pa phila ban tan kham jrong ya kata ka renti ga jong fi ban plat yo tau khnam, ba bo tau khnam ro un poi sha kata ka thong ken ya ka ba phi kwa bat kham ta me la da pideu buriu jong blai fin pen poi ki khon ki jong fi sha kata ka thong ka jong blai ken la fi la hi kai galanti ka jong blai kin poi sha ka thong ka jong blai la da fi la shim sting ba la da ka perthai ka yo an pen poi ki khon jong phi sha kata ka thong jo ka perthai ka ban pen jar ka ban pen so sat ya ka jing im ka jong phi hi ka khot basan kong suk utau buriu ba ka rangkap jong udap daki kinomile ran ken haba ki kren ba la ki nong shun ha ka khardop kamut ma phi haba phi dan ki khon ke jong phi phin long ubriu ubasuk bat phinom yo le ran haba phi kren ba kita ki nong shun ka khardop ka kwa ba nong ye phi la da phi dan ki khon ke jong phi phinom yo le ran ken la da ki ne ki khon ke de ki ba reu blai unong shun unom la ampel ran ye phi soitan unom la ban le ben ye phi na ban kran ben ye phi phinom yo le ran haba ki khon jong phi ki long ki khon ya ka ba phi phila pen poi ki shakata ka thong ga jong blai haba ki don ya ka bor ga jong blai haba ki don ya ka jing persla ga jong blai ki don ya ka vision nau blai suk ma phi utau so jong ka kpo jong phi un long ka bai nong ka tin jong blai ru ka ong kum ne Deuteronomy ka nong man reu de khat ban nyo ban men hi kai ya ki halaki khun ti men kren shapang jong ki haba me shong hala yeng bad haba me ya ha ka lenti bad haba me thiaru bad haba me kheru Kectin ke jong blai ka ong kum ta bangin kren ya ki khon ke jongi shapang ke kectin ke jong blai abangi thia abangi pet abangi ya ikalanti man la ka sngi shong ka ging ke jongi ngin kren ya ke kectin ke jong blai ya ki khon ke jongi tadeng ta yo ki khon chapi ka banang ret wanom ong anda la ki la kham sung thu ngan sai kai ya kectin jong blai anda ki la kham he ngan sai kai kectin jong blai em nadu badang don ha ka po bo kti duai ki khon ke jong fi nadu ba ki dang ret hado bala khai ki kren duai ki a hado bakin he pen sngo badia pen sngo ya ka tien ka jong blai tadeng ta hikai yo khna ka bo dang ret nambar onda ula rangba onom klet ka nyaki ong ka tien ka jong blai hikai yo khna ka bo dang ret tadeng tan de la he am dan jiman toy sho dala he yo ba ka perthai ka yo ka ta ta ka la e kanen ku ka phrase men chwa ka mangi ken mau ha ka por wing ngile football under 16 ka catch em young kamut catch em young yo iki kat ba kam iki kat ba kidang ret de deng taon da kila he kalenti jungki kala bet hau tra ngai utra un kerku ya fi ngai try un kershan ya fi ngai ba utra un le iki kamba aga jem jafi kum ki kimi ki pa to shim khia ya kane lemda kumta
ka jing im jong phi kan long ka jing im ka ba so sat ka jing im ka jong phi kan long ka jing im ka ba jinjar ta dei tang kren ye kane na ka banta jong phi ki badang idon ki khon ki beret nam ta jong phi ki badang sayo khon kren ye phi ha kane ka sngi ka ba manta ba ngai kane ka tien ka long jing man to ye phi ngai ba kane ka tien kan long ka jing kar khu ye phi but shim khia ye kane ka kam what ju lasting inya dwai kane ka por manta trai ni ka por nga dwai ko kan rat nam ta kini ki kme ki kpa ki badang don ya ki khon ki beret ni ki badang don ban yo khon ro ablai man ai ki ko kan rat ya kane ka jing start ablai bakin don ya ka tien ka jong ble nang kong bakin sngo thu ime bakin I thu ime bakin long ki ba reu blai ki bakin jaman sim ba try nga da dwai ablai ha baki kme ki pa ki long ki bakin jaman sim ha baki long ki ba reu blai nga tip ko kan rat try baki khon jo ki kin long kum ta namar on pen kha ya ki ju I ki sambai nau tau sambai baki ki mi bang ngai ko try ha ba sambai jo pi ki kme ki pa ki long ki ba reu blai ki khon jo fi kan long ki ba reu blai ha baki khon jo fi ki long ki I ju try de namar jong pi kan baki long kum ta nga da dwai nga da kar khu ablai yang ni ki khon ki jamai ki nom shim sting ablai and rai bakin pendap yeladation and kong da ktien ka jamai kin dap do men sim bakoi knang baki la ban sam bentai ya kata bakin ai bentai kata ka baki ki don shaki khon ki jongki om tang ka kser om tang ka rupa om tang ki jaka ki puta ki yang ki sam rai bakin ai bentaro ya ka ne ka baki ki yo ablai ya ka ktien ka jamai ya ka jing pen em baki ka la yo bakin ai wat shaki khon ki jongki ablai adwai nga ai ngo ablai ne ka por ka bakodor man ai ka jing start ni champang ni ki kme ki pa agar tenge jong jisu nong pen em amen but amen Traun nang kar khu fi shim khia bat duai bu traun ai fi ka jing start ki jing champang kum ki kme ki pa ba finang la ken ban hikai ban besa ya ki khon ki jong fi ha ki ba kan jadok ba kam tam ya ka mangal hikai ka ba kan jaman sim ublain kar khu fi kublai shibon amen